Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long ka khot admission ha ki degree but diploma course ban long chef hotelier but kiwai ban dep khap mania fila ban call ha kini ki number Ki pulet jong ka Punjab kilayo kurup bon teli ki tiar pen bethai naka khlau ka badan ha Nagar district u Director General of Police jong ka Punjab u Gaurav Yadav u lapantip sekilar pathai khubor ba ki tiar ki balayo kurup ki kinthop ya arteli ki rocket propel grenade ne ki RPG arteli ki improvised explosive device lane ki IED santeli ki P86 hand grenade but kawai-kawailas. Ha kapasdang ka jingtoken ki pulet ka Punjab kilab ba ka jingwan poy kini ki tiarpan bithai ha Punjab ka panisay ba ka ISI jong ka Pakistan ka thumu ban Pynkhie embyang ya ki sleeper cell jong ka ha Punjab ki pulet kila register case ya kani ha State Special Operation Cell ha Amritsar. Shwaya kani ha kasngi ublay ki pulet ka Amritsar kila yo kem arngot ki brio ki Bashundor ye ki ktem sipai jong ki army bat ki air force ki badan ha Amritsar bat ki dei ki brio ki badan jingthmu ka basneo ki arngot ki bla shakyam ki kinthop yu falakkar masi bat usuraj masi bro arngot ki dei ki basa ha balarwar ki dei ki nonga jingtep se ki Nongsyntiat jong ka Pakistan lalab ki dei ru ki brio ki badan jedai bat ka Pakistan lingba ka kanhon jong Harpreet Singh u ba ki khotsin u pitu bat ki chukharu ya u kum u happy u badang don menta ha Amritsar Central Jail.